Sngewnguh ïa U Blei ha kane ka por kaba mynta. Sa shisien pat ïa kaba ngi lah ba ngin ïa pule biang ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka YouTube channel, ïa kaba la pynbit pynbiang da ka Jingïaseng Khynnah Balang U Khrist Mawlai Nonglum. Hooid, wat la da ngi la ïaid 10 tylli ki sngi, hynrei nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei snem thymmai basuk bakmen ïa phi baroh kiba peit bad kiba sngap, naduh ki hep kiba rit haduh kiba la san. Kumba ngi la pdiang ïa u snem uba thymmai, to ai ba ka jingim ka jong ngi ruh ngin pynthymmai. Namar kumba U Blei jong ngi u long U Blei uba sngewtynnat ban leh ïa kiei kiei kiba thymmai, ka dei ïa ngi ruh ba ngin pynthymmai ïa la ka jong ka jingim. Te nga pdiang sngewbha ïa phi baroh, khamtam eh ïa ki khun samla jong ka balang, ïa kaba phin sngap, phin pyllait ïa la ka jong ka por, ïa kaba phin peit, khnang ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ka jong phi lyngba kane ka jinghikai kaba ngan wanrah ha phi mynta. Te hashwa ïa kaba ngan ïaid shaphrang, ngan khot ha kane ka por ïa iwei na ki hep barit, ita i Dei Sharon, ïa kaba in wan ban ïalam ïa ngi ha ka jingduwai. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, u long bakhuid ka kyrteng jong me, wan hima jong me, long ka mon jong me ha khyndew uba ha bneng. To ai ïa ngi ruh ki jingbam ha la ka sngi ka sngi. To map stai ruh to smasnier kumta spang ka. Amen. Khublei shibun Sharon ïa kito ki jingduwai ki jong phi. To ai ba U Blei un nang ïai don ryngkat bad ka jingim ka jong phi naduh ba phi dang rit, ba in long iba ïaineh haduh ba phin da la heh la san. Te ha kane ka por kaba mynta, nga kwah ban wanrah ha phi ïa kawei ka jinghikai na ka Testament kaba rim, ïa kaba ngi lah ban shem na ka kitab ka jong u Isaïah, na ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 19. Ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 19. Ki kyntien kiba ong kumne: Ha khmih, ngan leh kaei kaei kaba thymmai, mynta kan mih noh, phin ym tip ïa ka. Ha khmih, ngan leh kaei kaei kaba thymmai, mynta kan mih noh, bad phin ym tip ïa ka. Ka kitab ka jong u Isaïah ka dei kaba wan ba ar ha ka jingheh ha ka Baibl, hadien jong ka kitab Salm. Ka don 66 tylli ki lynnong hapoh jong ka. Te ngin peit ïa ka jingmut jong ka kyrteng Isaïah. Isaïah ka mut ka jingpynim jong U Blei, lane U Blei ka jingpynim. Kata ka dei ka jingmut jong ka kyrteng Isaïah. Ha kaba ïadei bad kitei ki dkhot kiba nga la pule mynne haneng na kane ka kitab ka jong u Isaïah, nga don ban wanrah ha phi ïa ki ar tylli ki bynta kiba U Blei u kwah ïa ngi ban leh hashwa ba ngin sngewthuh ïa kiei kiei kiba thymmai kiba U Blei un leh ha ka jingim ki jong ngi. Tang ar tylli ki bynta ngan wanrah ba ngin ïa peit lang ha kane ka por kaba mynta. Ka bynta kaba nyngkong ka dei ka jingsheptieng jong ngi. Kane ka jingsheptieng ka dei kaba don ha uwei pa uwei, ha kawei pa kawei ka dohnud jong u briew. Ngin ym lah ban lait ïa kata. Baroh na ngi ngi hap ban mad bad ngin ïakynduh beit ïa ka jingsheptieng. Ki jingsheptieng ki don ha bun rukom ha ka jinglong briew. Kin don kiba sheptieng ïa u jumaiñ, kin don kiba sheptieng ïa ka eriong, kin don kiba sheptieng ïa u pyrthat, bad shibun kiwei kiwei ki jingsheptieng kiba phin mad ba kin ïakynduh ha ka jingim ka jong phi. Te ban jop ïa kane ka jingsheptieng, dei ma nga bad ma phi hi kiba hap ban ïakhun ïa kata. Ym don mano mano kiba lah ban pynïakhun, hynrei dei ma nga bad ma phi kiban hap ban ïakhun ïa kata. Teng teng haba kane ka jingsheptieng ka don ha ka jingim ka jong ngi, ka pynlong ïa ki briew ba kin duh mynsiem, ka pynlong ïa ki briew ba kin sngewsih, ka pynlong ïa ki briew ba kin khuslai, bad ka pynlong ruh ïa ki briew wat ba kin noh mynsiem noh lyngba jong kata ka jingsheptieng kaba ban ha ka jingim ka jong ki. Ki noh mynsiem noh. Te haba ngi don hapdeng jong ka jingsheptieng, kin don beit ki briew, lane ki bahaïing bahasem, lane ki marjan marpa, ne ki paralok, ki ban wan ban ai mynsiem ïa ngi, ki ban ong, em, phim dei ban sheptieng, wat ju sheptieng. Ine i long iba rit eh, ba kumta. Kita ki jingai mynsiem jong ki, ngin ym sngewskhem, ngin ym don kano kano ka jingsngewskhem lane ka jingshaniah ha ki. Namar ba ma ki kim lah ban leh ei ei. Kim don bor ban ïarap ïa ngi. Ki ki shu long tang kiba shu ong, wat sheptieng. Hynrei haba U Blei jong ngi pat u ong, wat sheptieng, ngi sngewskhem. Ngi sngew don jingkyrmen haba U Blei u ong, wat sheptieng. Namar ka jingong ka jong U Blei, haba U Blei u ong, wat sheptieng, ka mut, wan, bret lut ïa kita ki jingkit kiba khia, bret lut ïa kita ki jingsheptieng, ïa kita ki jingartatien ki jong phi, bret lut ha nga. Namar ba dei tang ma nga uba lah ban ïarap, bad dei tang ma nga uba lah ban ai ïa ka jubab ha kaba ïadei bad kata ka jingmad bad ka jingïakynduh ka jong phi ha ka jingim ka jong phi. Namar U Blei jong ngi u long U Blei uba ngi lah ban shaniah. U Blei jong ngi u long uba don bor. U lah ban ïarap ïa ngi ha kaba ïadei bad kata ka jingsheptieng ka jong ngi. Ka dei ïa ngi tang ba ngin shu bret ïa kata ka jingsheptieng ka jong ngi ha U Blei. Lada ngi la nang hi ban bret ïa ka jingsheptieng jong ngi ha U Blei, ha khmih ngin sa ïohi kein ïa kaei kaei kaba thymmai kaba U Blei un leh ha ka jingim ka jong ngi. Kumba ngi im ha kine ki sngi kiba mynta, ngi don ïa ka jingsheptieng, khamtam eh ha kaba ïadei bad kane ka jingpang, kane ka khlam kaba la sar ïa ka pyrthei baroh kawei, bad kaba la shim ruh ïa shibun ki mynsiem. Ka la ktah shisha ïa ka jingim jong ki briew. Bun na ki briew ki sheptieng, ki duh jingkyrmen, ki duh mynsiem, bad ki noh mynsiem noh lyngba jong kane ka jingsheptieng. Hynrei ngi dei ban kynmaw pat ba U Blei jong ngi u ong, wat sheptieng. Kata ngi lah ban shem hi na kane ka lynnong kaba 43 hi, na kane ka kitab Isaïah, na ka dkhot kaba nyngkong, ha kaba u ong, wat sheptieng, namar nga la siewspah ïa me. Wat sheptieng, namar nga la siewspah ïa me. Ngi dei ban sngewskhem ïa kata. Namar haba U Blei u ong, wat sheptieng, ka mut ngi dei ban bret ha U Blei ïa kata ka jingsheptieng ka jong ngi. Bad U Blei un sa pynthymmai ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi dei ban don ïa ka jingngeit kaba skhem. U Blei un sa leh ïa kiei kiei kiba thymmai ha ka jingim ka jong ngi. Ka bynta kaba ar pat kaba ngin ïa peit lang ha kane ka por kaba mynta ka dei ka jingshaniah ba pura ha U Blei uba don bor. Ka jingshaniah kaba pura ha U Blei uba don bor. Ha kaba ïadei bad kane ka bynta, kaei kaba U Blei u kwah na ngi ka long ba ngin buh ïa ka jingshaniah ka jong ngi tang ha U Blei uba don bor. Kumba ngi tip ba U Blei jong ngi u long uba ha khlieh tam. Kumba ngi ïohi, kumba ngi la pule ha ka Testament kaba rim, ha kawei na ki 10 hukum, U Blei u la ong, men ym ïoh kiwei kiwei ki blei nalor jong nga. Te ngi sngewthuh kein ba U Blei jong ngi u long uba halor tam, ym don shuh uba kum ma u. Te na kata ka daw, wat hapdeng ki jingpyntieng, ki jingpynsmiej, ki jingpynsheptieng kiba wan nangne bad nangtai, ngim dei ban don ïa kano kano ka jingsheptieng. Ngim dei ruh ban phai shano shano. Hynrei ngi dei ban phai beit sha U Blei. Ngin buh beit ïa ka jingshaniah jong ngi ha U Blei. Ym ba ngin shaniah ha ki bor jong ka pyrthei, hynrei ngin shaniah beit ha ka bor ka jong U Blei. Namar U Blei jong ngi u long U Blei uba ha khlieh tam. Bad lada ngi la nang hi ban shaniah ha U Blei, ngin ïohi kein ïa kata ka jingleh phylla, ïa kata ka jingpynthymmai kaba U Blei un leh ha ka jingim ka jong ngi. Namar kumba ngi ïohi ha kaba ïadei bad ki laingut ki khun samla na ka Testament kaba rim, kita ki long u Shadrak, u Meshak bad u Abednego. Kine ki dei ki khun samla shisha kiba la nang ban shaniah pura ha U Blei, kiba la shaniah beit ha u. Namar ki sngewthuh ba U Blei jong ki u long U Blei uba don bor, u long U Blei uba ha khlieh tam. Wat haba ki la shah bret sha ka lawar ding, ka ding kam lah ban pynïap ïa ki. Bad lyngba jong ki ka pynlong pynban ïa kiwei ba ka pynthymmai ïa ka jingim jong kiwei pat. Te ngi sngewthuh hangne, lada ma nga bad ma phi ngi la nang ban shaniah ha U Blei uba don bor, shaniah pura, ngin ïoh kein ïa kata ka jingjop bad U Blei un pynthymmai ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ngi sngewthuh hi ba U Blei jong ngi u long U Blei uba don bor. Te na kitei ki artylli ki bynta kiba ngi la dep ban ïa peit mynta, kaei ka jinghikai kaba ngi ïoh, khamtam eh na ka bynta ki khun samla, ka long, bret ïa ka jingsheptieng jong phi ha U Blei. Namar dei tang ma u uba lah ban pynduh ïa kita ki jingsheptieng ki jong phi. Bad ngin sa ïohi ruh, bad ngin sa ïoh mad ïa kaei kaei kaba phylla bad kaei kaei kaba thymmai kaba U Blei un leh ha ka jingim ka jong ngi. Bad kata ruh ka dei tang lada ngi la nang ban shaniah pura ha U Blei uba don bor. Namar ki kular ki jong U Blei kim ju long kiba lehnohei. Ki kular ki jong U Blei kim dei kiba u shu kular kai. Hynrei ki kular ki jong U Blei ki long kiba skhem. Haba u ong, ha khmih ngan leh kaei kaei kaba thymmai, mynta kan mih noh, phin ym tip ïa ka. Ngin ap ïa kata ka jingpynthymmai ka jong U Blei lada ngi la nang ban bret ïa ka jingsheptieng jong ngi ha U Blei, lada ngi la nang ban shaniah pura ha U Blei. Ngin sa ïoh mad ïa kiei kiei kiba thymmai kiba U Blei un leh ha ka jingim ka jong ngi. Te to ai ba U Blei un ïoh ka burom lyngba kane ka jinghikai kaba ngi la dep ban ïa sam ha kane ka por kaba mynta. Bad ngin long kita ki briew kiba ïai ap ïa kata ka jingpynthymmai ka jong U Blei. Kumba ngi la ïaid mynta khyndiat sngi ïa une u snem ba thymmai, ai ba ka jingim ka jong ngi kan ïai thymmai, bad U Blei un nang ïai pynthymmai ïa ka jingim ka jong ngi katba ki sngi ki por ki nang wan ter shi ter. Te hashwa ba ngan pynkut, nga don hangne ïa ki khun samla jong ka balang, ïa i Wan Risung, i Suzana bad i Bet Phylla, ki ban ai ha phi ïa kawei ka jingrwai. Te tad haduh ba ngin da ïashem pat, nga ai khublei biang ïa phi sa shisien pat. To U Blei ka jingsuk bad U Blei ka jingaiei un don ryngkat bad phi lem bad ngi baroh. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. When the music fades, all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that's of worth, that will bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you have required. You search much deeper within, through the way things appear. You're looking into